khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba ka la jynjar bha ïa ka seng Congress ban khie khlieh lane ba kan khie im biang ha kane ka jylla Meghalaya. Hynrei u la ong ba um kwah ban kren pynjrong than ïa ka jinglong jingman jong ka seng jong kiwei pat, namar ba kam dei ka kamram jong u ban kren ïa kata, la ka donkam ne em ïa ka seng Congress ban pynkylla nongïalam. Hynrei u la ong ba katkum ka jingïohi jong u, ka la eh bha ïa ka seng Congress ban dang khie im biang. Kata ngam lah ban ong, kawei ka lah ban ong noh ba ki paidbah ki lah thait ïa ka party, point number one. Hooid, ka point number two, ki lah ban thait ïa ki leader jong ki, ngim tip ïa kata. They are the right person to do justice, not you and me. Ngin sa peit kata ka kamram jong ki mo, ngin ong patai ma ngi bad ka party, we have no right to comment on anything on that. Ïa kata ka kam jong ki party, jong kiwei ki party ngim lah ban comment. They know better than us. Ka kamram ban change nongïalam, ban pyneh ka kamram jong ki, ym dei ka kamram ban comment ma ngi nabar. Hynrei i kham shutom. Katkum ba long mynta ka Congress ka kham shutom ban survive, bad kata ruh ngin ong kumno. Ka doh khoi. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ha ka jingïakop ïalehkai, ïa kiba jop ki ïoh ïa ki medal. Ka kyntien Khasi ka dei takma. Ki don lai jait ki takma. Gold medal ka mut takma ksiar, silver medal ka mut takma rupa, bad bronze medal ka mut takma mong. Ym dei rnong, namar rnong ka mut brass ha ka ktien phareng. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.